Lapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba Thomason Kongbo ubasa Hagashnong Burma East Khasi Hills District ula ujo da ki jahar Shaki Pulit Gapnorsla Police Station ban pentep baki Runar ki bamla bani thodor khmat garong tu ya Thuk jong u Car 105 V3 kabadani u registration number ML not san S like handai not lie haka step at pawai truk ya yong arajar phun riu haka por kumashi bije men step uba khongbu ula pentep baya Thuk ula penyenga phala ko Pongtung PHC banlej ap yo Khun ubelej sha sumar haka ni ka PHC nagaliang jong ba khongbu ula kerpat ro ki pait ba baki nuki bayo i yagari ka Thuk kin pentep link ba mobile number prah nyo lai ar not nriu saw lai ar lai. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot e kashnong no ngi kwayo sngo bhan na kashnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina shnong e ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ru ki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan na kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kanungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led Shaki locals, 50% managerial posts ru kan led Shaki local. Other than that, kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakaduk kajing mantoy. Kanlong yang ki kon samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.